khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u khynnah ba dang 14 snem ka rta ba la tip kyrteng u Frankie Makdoh na ka shnong Nongkar, Ri Bhoi District, u la jah na la ïing naduh ka step jong ka sngi Balang ka 24 tarik Jylliew 2026. Haba ïakren bad u Nongsaiñ Hima, ka kmie jong une u khynnah ka Kong Ïaidalin Makdoh ka la ïathuh ba u Frankie u ju sah bad ka meiieit jong u namar ka dei marjan bad ka ïing sah, bad naduh ka por 8 baje eiei mynstep u la jah na la ïing khlem wan phai ïing shuh. Ka la ïathuh ba shuwa ba un jah u la wan ban kren ïa ka para kaba dang thiah ha ïing, bad kumta hi u la jah noh na la ïing. Nalor kata ka la ong ruh ba ha katei ka step la don ba ïakynduh khatduh bad u Frankie, kaba la shong kylli lang bad u, bad haba kylli ïa u, u la ïathuh ba u mut leit sha Umsning, hynrei khlem poi pyrkhat ba un jah syndon khlem wan phai ïing. Ka kmie ka la pynpaw ka jingsngewsih kthang namar ba ha kine ki por ka ju ïaja ka jingjah briew, kumta ka la kyrpad ïa ki paidbah ba lada ki lap ne ïohi, kin sngewbha ban pyntip ha une u number phone 930606518181. Ong phi dei ei bad tu i khynnah ba jah? Nga dei ka kmie. Oh, phi dei i kmie mo? Hooid. Phi lah ban batai i jah mynno, kumno i jah? U, ka jingjah jong u dei ka sngi Balang ka 24 tarik. Hooid. Te ka por ba mih u la ïing te dei kumta hi 8 shiteng. 8 shapoh kumta hi sti. Janmiet kein? Oho, mynstep. Oh, mynstep, hooid. Hooid. Phi ïoh jingtip i leit shaei, i khlem kren ei ei phi shuwa ban mih na ïing? Oho, ha nga ka kmie te shu namar ba sah u bad ka meiieit u. Hooid. Te ïing ka meiieit ha khmat, ïing jong nga hadien. Te mih u ta la ïing meiieit u, wan u ha ïing jong nga, wan kylli u ha kata ka para kynthei, namar ba don ki ar shynrang kawei kynthei. Te ka kynthei kaba nang rit nang shisnem tam se. Te wan kylli u tang ha kata hi, te ong u shano mei kong kong, te ong a nang thih. Te nga ta ka por mih nga sha lait phi. Te u rung u leit kren u ta ka para. Dep kren u lata te mih u phi, mih u sha lait te. Lata sdon phi, kata ka ïing i long kumba long ka lynti khlaw ba noh ba ïalei rep lei. Hooid. Trei i se. Te shata phi noh u don ba ïohi re se, nga te mutdur beit nga la long don re ta ka jingmut shnu, don re ta ka ba i pher i phla nga te. Khlem peit, don jingmut re se kumno kumno. Te ma ka ma u te shu wan kren u tang ïa kata ka khlung barit te lata phi la jah syndon u. Ka dei ka para jong u ita? Hooid, ta. Hooid, ka mut ha katu ka sngi Balang i leit sah ha ïing meiieit kein? Hooid, leit sah, ha ka mei. Sngi Balang kein, long shuwa ba, long ha ka sngi Balang ba phi ong i jah dei. Te i, ha kata ka sngi Balang ba i jah mynstep long i leit kai ha ïing meiieit ne i la sah ha ïing meiieit sngi Balang? I sah ha ïing meiieit. Hooid. Long i shait sah beit ha ïing meiieit. Hooid. Hooid. Te long namar ba ngi ïa jan shi kam ar kam hi te mo. Hooid, hooid. Te u shait wan peit, u shait wan kren long u ïa kane ka para te u ïeit hi. Hooid. Te man ka step hi u shait wan kren, u shait ïa shim nane na ïing jong nga, u ïalam hata ïing ba u sah ma u, hata jong meiieit. Te ban ïalam dih shai ïa hata ka step pat te kane ka barit ruh ka dang thiah. Te u shu kren te nga ruh nga khlem pynleit jingmut hi re ïa ta ka jingkren jong u ba u kren kumno kumno. Hooid. Te u la mih te nga ruh nga rung sha ïing te nga khlem peit re u leit shano shano la long kumta. Hooid. Te hadien kata khot ta jong meiieit u se da la khot ta jong meiieit u. Te ong uta u para uba ar ba o i bah don rki hani. Te lata phi sdang la long ta i meiieit pat la wan kylli ki ha nga ta i mei jong nga. Te ong ki kumno, ong ki ym wan ruh ni, ong nga wan nang kren u da ka te ka khyllung tang ba ong nga tip re shano lei u se. Te lata pat te pyrshang i se ong i kumno shano chichah u mo. Pyrshang i ban bud ïa kata ka lynti kaba lei u. Te lam lap hi ta ki dien kiba long u noh shata sha wah ïing. Te da la poi pat hata ha ba bun lad la khuid kumtu te ithuh shuh re se shano lei u shano wan u. Hooid, hooid. Hooid. Te ba last hi kaba don ba ïakynduh dei ha Umsning phi shong kali lang u. Oh, shong kali lang bad no, Umsning. Ba ita iwei i leit bylla. Hooid. Te i leit bylla te ma u u bat kali na te na jan sdang shnong. Te u namar ita te i dei na khlieh shnong. Hooid. Te i ryngkat la long u, um dei re u shong la ki kali shnong, u la shong noh la kiwei ki shnong te mo ka kali. Te ita i ba la khlieh shnong i don hata te i da la ïa shong kali i kylli i ong ba mut lei sha e te u ong ngan lei tang hate u ong kumta. Te ma i pat nyngkong i dang mut ba un sa hiar noh tang ta ha khmat te ma i ong u u khlem hiar re da la poi syndon sha Umsning. U sa hiar te ma i ruh i ba i la long kumta mo pra marjan marpa da ym poi lap jingmut hi re ba un leh kumta. Te i ruh i shu kylli mem leit thung kba re i ong ta te u ong ngan sa leit. Tang ba wan la long ngan shu wan shuwa shani u ong kumta. Te tang kata hi phi ba kaba la long ïoh ita ka khubor lait lata te la ïa pyrshang wad hi i mynta la ar sngi. Hooid. Te ka jingïoh jingtip lano lano ruh ïoh re i phi. Te la ïa wad shnong eh. Oho, ka shnong te pat ïa wad re. Oh, ka mut phi kiba ha ïing leh ïa wad dei. Ho. Te tas te phi ba don kiba ong to pyrshang noh ban ai noh social media mo. Te me hi nga ba dei kata ka kumba ong se dei ta kaba duk kaba rangli kaba bit kaba them ta ba. Sngewtip sap sngewtip lad rngaw se leh kumno kumno. Ym leh ym leh to. Nbok pynwan wan te, nga sngewkwah ban kylli kumne, ha kito ki sngi ba la dep i don jingleh pher ei ei. Ka dud khmat ne kumno. Don jingdom ei ei ne kumno. U, um don re phi. Ha. La katno snem? 14. Dei khun ba katno jong phi? Uba nyngkong. Kyrteng kumno? Kyrteng Frankie. Frankie Jait? Makdoh. Oh, Frankie Jait Makdoh, 14 snem mo? Ha. La leit skul eh? La, mynta snem te la pep u mynshem snem dang lei, te mynta snem te u khlem treh lei shuh re. Te i ruh khlem ïa pynbor hi re namar ba la long haba u mon shuh te mo. Te phi don ei ei ka jingsuba sniew ne kumno mo? Kumba kmie ei ba la jah la slem. Oh, long kumne phi ba sngewting sngewsyier nga se kum nga ka kmie. Namar ka pyrthei ba kumba ong re. Ki sniew. Ngi jan man ka sngi ïoh sngew ka jingchah bru sen la chah ba bun ba. Ïoh shuh re ta ka mynsiem bun la ïoh sa tang ka men. Te kata phi ba kwah nga ban ïarap lem phi ba. Ba lada don ban no mano ban ïohi te long ba kin pyntip lem se ba. Hooid, hooid. Te mynta phi dang ïa wad ne kumno? Hooid, ïa thut hi ba. Hooid, hooid. Une u khun jong phi u, um don jingduna em, u biang em kong ne? Ni u long da ïa don ka por ka por long da ïa kren da ïa khana kumtu um long shai re te phi ba u long jar jar u long satlup kumtu. Hooid, hooid. Um long re kum kiwei ki khynnah kiba shu buh da don ka jingbakla da kylli ki la jubab shait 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 kumtu ong. Une u jong nga te da u don da shu buh da u bakla hi ruh da kylli ruh um lah hi re te shu buh da bakla kiwei ruh ban ïathuh ruh um lait re kumba long lem kiwei ki khynnah ken. Hooid, hooid. Te kyrmen ba in wan phai ïing pat mo khun jong phi. Oh, te phi ba. Hooid, te to phi kyrteng kumno mi? Nga Ïai Dalin. Ïai Dalin. Ha. Okay, to. Te khublei shibun. Ba phi la pynlait por mo, ban ïakren bad nga. Hooid, hooid.